Rồi try saya sin pat ngai kumlei pi baro ha kerteng ke berembor ke jong jisu di kini kedukaan kebangan pen EP ke de ha Jowai ke babu I dawai ki jongi baro ki bani pen mi nang ne nak ni kedukaan pila ban yo tad se pi ngau shem jing de pila ban chim unun number phone pat pila ban phone ini kom tu de number phone ubah pila ban phone ini kong na pinyo iki dawai ki jongi de la penan kam iki ki hena ki jongi ki pnyang pynjah Ñiuhlieh de kamot ki dawai kimikal pi haban I no tambah mde de pinju kia no kumtu kamot kan chimpor pe hisnem katar ki bale tikna tambah ka basngo tenat kolong ba ki rong kimikal ki pen mi knyang lane ki pen mihshniuh kini ki hena ki jongi pat ki pynjah kan ki pynjah no ya kan ni jing mihshniuh bat mihshniuh ru sedang ban per pe mihshniuh jonga saulep syure ula per tu ula long rong brown kumnor pi itu hi te ula long kumni ima syure te uni de basyapo na mang bon Ñiuhlieh na syapo te na telong ru bon bala mi be de uba yong hi kan mihshniuh jonga te pila banchim ki dawai kथा pila banchim ki dawai pangmat te don chibon ki sunscreen ki ti bashim be tu ko sunscreen ki pamnang rabanta session dori ki dawai sending ha pa WhatsApp ngan sebetai hi manga kumno ba phenta ki dawai te uble ki jing suk nyo ban kurkhui pilang baro ye ro itrai hoi pila ban yo ki dawai mihshniuh ru te kasnat kasabon sai mat ro ka bes bah pila ban pun pin tip company na ini kong